Kublaya pi ki paralog ki be ki jonga. Mentaka sngi ngin ne kran chpang jong ubhang lani ukenja. Kumnu ukta yaga met but yaga jabeng jong ubriu. Kani ka topik along ka topik ba bon baki khon samla shinrang ki kwa yanga bagan wanra shiki. But mentaka sngi klempen slam show toin kran yaga ni ka banta. Ban stang yaga ni ka banta toin ngin kran ya kita ki balong basic ba. Uai uta ubhang lani ukenja. Ngin ami kran chpang jong ko duru kadar jong ulani kumnu la penlong kumnu la ot yu kumnu ban khlei u hendre ngin kran chpang jong kita ki chemical ki batan hapo jong ni ujai plang uni ubhang lani ukenja hakten English la jukhot yu kum umari jauna badru kum ujing thong cannabis ulong psycho active drugs ubayo na ka jing thong lani ki cannabis plant uni ujat jing thong udon da ki spa tali ki jet chemical hapo jong hendre artli ki chemical ki belong main bha ki bakta yaka met bar kham tam yaka jimbut lani yaka jabeng jong bru bar kita chemical ki long banangkong ka long ka tetrahydrocannabinoid lani ka THC bat ka ba arpat ka cannabidiol lani ka bagi khot ka CBD kani ka banangkong ka bagi khot ka THC ka long ka primary psychoactive compound jong uni bhang kini ki ay yaka jabeng jongi yaka ta ka high feelings yaka ta ka jingkta ya ka mood lene ka jing sangau tenat ka balong temporary ka perception ka jingla ka ba khampla lene ka ta ka cognitive function ka jingla ya ka ban pulik kot lene ya kwe ki benta henry hakwe pat kalyang kan ka CBD pat la jukhot ya ka kum ka ta ka non psychoactive but latip ya ka kum ka dawai ka ban penja ya ka ta ka jingpang jong ka met ka jongi ka jing sangau si ba ka batang shi khalimat hang ne ngila roban ongba kan ka THC ka kata ya ka jabeng jong bru karung ha kata ka benta jong ka brain jongi ka badai ka receptor dena mar kata ka kata ya ka brain jong ubriu kat ba ka ne ka CBD pat ka kata ya ka met lene ya ka physical jong ubriu to bentangin pek ya ka daw ka ka bala penlong ya ki khon samla jongi bakin stang ban pendon kam bar khaddo ban kerni ha uni ujat jingdi jingwat benia jong ki start ka batai ba ka rata ka baki khana ki ngop ha ka ne ka jat jingdi punsen ka de ha ka por ba kidang khi samla lene ha ka yong adulthood hakani karata usamla bonsen lengba ke jimbut yaki perlok ke jingkwa ban pentip penlong yaki makin mat ya une ujat jingdi nangta kidon kiwe par kidau ke jingbon kerhai jong kini kijat jingthong kilong easily available and access don pat kijat society kiba pendon kam yu nak bentak jong ke jingle niam jingle rukam ke jongki bat kaniru ka penlong yaki khon samla jongi bakin don ya kata ka jinget ba uni ulong ue uba pediang hakmat jong ke imlang salang de namar kata ni pendon kami ukum ba ngidi biri ngidi khoi bat kumta ka don bha kata ka chance ba kini kijat jingthong kilong kibala pendon kam ha lagi khon samla Bentangin poi siya kabenta ka bakongsan bakata kalong kumno ulong highly addicted but don ru kiba ong ba ulong kum kata ka tiket lani ka lenti siya ka jingkerni ka ba hetam but utau de drugs ka jingkerni kalong kata ka jingthrang lani ka jingkwa ya ki kenja dawai substance ka balong palat pot ka ba yalam ya ubru siya ka jinglong ban wat ya ka jingdi penbuat wat lada utip bakalong ka ka ban yalam ya ka jingim jong siya ka jingjot Kendiat hang ne ngin ya kan shpang jong ka ne ka addiction jong kinu ke jat chemicals ngado uduma ka kiat badru ya ki drugs pat kiwe ki jat jingkerni pi normally ka jabeng jong bru ka longkum ni but lada upondon kam ya kinu ki substances kata ka organs hapo jong ka jabeng jong bru ka release ya kata ka chemicals leni ya kata ki hormones ka baki khot ki dopamine haba kani ka jai hormones ka bangi khot ka dopamine ka release hapo jong ka jabeng jong bru kata ka jing ngau tenat jongi ka kiu bat ngau ha kata por ani ka jing ngau tenat ka bomla ban batai retang shipor kata ka dopamine kala jano bat ka met jongi ka nangkwa bat ka nangkwa shu ya kata ka dopamine bat ladangi pendon kam da ki vepat ki jat chemicals kinam la ban penhun yangi lani kata ka dopamine kanam release hadu uta upot ba kan penpoi ya kata ka jing ngau tenat jongi hangni bat ka jabeng gi jongi ka kwa ya kata ka jo ka chemicals kanang ba kata ka jing ngau tenat ka jongi kan poi hangni bat bonsin marsen yo ya kata ka chemicals kata ka dopamine ka jongi kan kiubia
Hakawe pat kaliang ladangi di ya kinu ke chemicals lada kata ka jing tharang ka jongi kanam dap lani kata ka level kanam poi kata ka dopamine kanam release hapo jong ka jabing jongi but hangta ken ngilap ban ong ba ubru ula kerni ukwa syu ban yo ya kata ka juk ka chemicals kanang ba kata ka dopamine kan release ha ka jabing jong bru kanang ba kata ka jing ngau tenat jong kan po biang sajisin pi hang ne ka jing sha omde ka tu ka chemicals ka bapen kerniyo bro henry ka de ka dopamine ka release hapo jong ka jabeng jong bro henry ka tu ka dopamine ka release tang ladangi yo ya kitu ki ju ki chemicals but ladangin yo ya kata ka ju ka chemicals ka mat jongi kanamuhun but ka yai kwa ya kata ka ju ka jing ngau tenat but fitip hi ka ai ka bajia ya kitu ki bru ki bala kerni lada kimyo ya katu ka chemicals ka banangkong ka kata ya ka jing yaisha kajing pendon kam ya kani kajing di kala ban yalam sya kajing bom la ban yasya ba utu unong pendon kam ukwa ya kata ka level jong ka dosage ka bapun hun ya u lada kaduna hun kani ka kata ya ka brain carbon receptor but ya ka neurotransmitter system ka ba ar utu ubri ulong totally dependence leni usyanya tang hakitu ki chemicals kajing pendon kam lenter yakini keju keja chemicals ka penlong ya ubru ba skau tenat yaki aka lada yo yaka bat kani ka kenthop ya kajing bom la ban gaisha kajing lenga ka insomnia lene kajing du thia angta ka khata ro ya ka digestive system jong bru mat ukwa ban bam chipang ka met ka jong u ka terkhong bat ukwa bai tang ya uta ubhang lene ukenja nangta ka benta ka balai ka psychological addiction kani ka kata omtang ya ka mat jong baru henry khamtam ya ka jabing ka jimut ka jing perkhat jong baru kumbang nga mention mene ka dopamine brain jong baru kam function namar ka jing tharang jong ka jabing ya kata ka jing buat pat kim snaut nat ya ki aka ka jing bam ka jing di lemne ka jing khot ka jing suba pat kim tip sho ya ka jing le rai ya ka jing marang kithia ka chabalap ikren ka balap namar ka jabeng jongki ka kwa tang ya kata ka jing penbuat barkane ka kata ya ka mer ka jongki barka jing control jongki ya kata ka jing long ka bapaw syabar to mentangin po sya ki benta ki bakham jeliu jong ka jing hika jong ka sngi ha ka bangin pet ya kata ka benta kom no ka kata ya ka met ka jongi generally kabanan kong ay ka kata ya ka respiratory system ni ka jing ring ka jing penhiar man sem ka jongi kani ka tedam ka bami na uni ukenja kadon ya ki chemicals ka basnyo hakum ka hydrocyanide bat ka ammonia kani ka kata ya upaip ubar ni ring bat ni penhiar mensim ka leer ka bami ka barong bat haba ka kata ya kata korkom ring or kom penhiar mensim jungi bat ka wanra ru sya ka jingpang kum ka jirho ka asthma ka film ni ka jingmi jong ka kerka ka wheezing ka hiau tani ya ka sur ka balong kum ni sngap ha ngan pet sngap yapi kani katedam ka dandro ya kita ki chemicals ka bagi khot ki karki nogens ka chemicals ka bala on wanra ya ki cancer ki babonje ha ka met jongi ki brio ka baar pat ka kata ya ka circulatory system ka jinya jong ka snam ha ka leng saudong jong ka met ka jongi kani ka cannabis ka kata ya ka circulatory system da ka ba increase ya ka jingtit jong uklong snam ni ka penkiu ya ka jingtit jong uklong snam ni ka heart rate ba kani ka laban ne da ki kentah fi normally ubriu ki ong ba ka jingtit jong uklong snam kalong ndrupo haduk pra po sin ha ka shiminit henry ka jing pendon kam ya kini chemical ka pen state ya uklong snam ar po sin ban ya ka ba ujutit normally barkani ka laban poi shaduk ki shispa ar po ha ka shiminit barkani ka laban yalam sya ka heart attack lada don ya ka jing pang heart omtang kata kani ka cannabis ka la ruban penhe ya ki blood vessel kita kisel kibatan hapo jong snam ki laban he barkani ka laban penblok ya ki dekat mer ka jongi ka jinja jong ka snam ka leng saudong jong ka mer ka jongi kani ka deru ka daw jong ka jingsau jong ki khmat jong ibru ki badi kenja barkani ka la ruban wanra ya ka jingpang ka ba ma bha ya ki khmat jong berukum ka glukoma nangta ka benta ka balai ka kata ya ka central nervous system fi kani ka nervous system ka long kata ka central body hapo jong ka met jong bru ka ba control ya baro ka we ka dekat met jong bru kumta ka jing pendon kam ya kani ka cannabis ka labang kata ya kani ka nervous system jong bru bat ubru umla shu ban sngo thu ya ka jingpang lada uor ukulon ro sngo thu ya ka jingpang hoj ka met jong bru ka pang tangba kata ka jabeng jong bru kam respon shu ya kata ka jingpang lada uor ukulon ukami ka snam na ka met jong henry ka jabeng ka jong kam respon ya kita
Bat kumni kalaban wanra yaki bondaj ki jing stam ki jing ma. Bat ru yaka jing kontrak jong ki doksa. Nangta ka benta ka basaw ka kata yaka digestive system jong ubru. Kani ka cannabis ka penlong yaka kepo jong ubru bahkan klut dena markata kani ka kepo jingi ka tlet kloy-kloy yaka ta ka jing bam. Dena markata ki bru ki ba penon kam ya ubhang o kenja ki bru ki kloy baban tangan bagi klan baban bam ro. Hooj ngila kin ban ong ba kani ka long ka babentoy na ka benta jong gitu ki bru ki bom la ban bam re ka kata pat ya ki we pat ki dekot met bat yaka jabing jong bru. Kabenta kebasan kadika immune system. Kani ka cannabis ka pentlot ya kata ka immune system ilani kata ka bor jong kamet ban yele persya ya ki jengpang ki babunjai ki bawan nasyabar jong kamet ka jongi. Marka met jongi kam la syu ban yele persya ya kata ki kenyang jengpang. Dena marka ta ki beri ki bapeton kam ya ki niki bhang ki kenja ki kloy baban yo ya ki jengpang. Namar kani ka machine jong kamet ka jongi kanam banasyu ya ki we par ki dikhot jong kamet henre ka banatang ya kata ka jingsyo tenat jong ka jimur ka jing berkhat lani jong ka jabing. Bat kani kala ban wanra ya ki bondat ki jingma ya ka dekhot mat jong bru bat kala ro ban wanra ya ka jingyap. Mentang in poi sya ka benta ka bakongsan kata ka long kumno kin ngila ban lait na kani ka jingkerni. Ka jinglat na kani ka jingkerni ka syong ha ka level jong ka addiction ka ba ubri udan. Lada kata ka jingkerni ka jong ka long tang ha kata ka level ka ba dan don da kiwipat kiba dangla ban tam ya kata ka jing singot nat jong uti da ka ba suk ula ban lait na kani ka jingkerni. Henry lada kata ka addiction level kala poi hadu uta opot ba umla syuban hunda kiwipat. Huntang da ka bayo ya ka tu kajak chemicals. Hangta udon kam ya ka jingirap jong ki professional kum ki doktor ki clinical therapy bar ki kiwipat ki treatment. Ka treatment ka kuntup ya ka jingdi dawai ka therapy ka behavioral therapy bar ka social support. Kene ka jingdi ya ki dawai bar ka behavioral therapy ya kata nginom kran namar kata kedai ke benta jongki export Henry ke ei ke bangila pan lek kalong ke social support bonsin kini ki bala kerni kim yo bahaya ke support nak liang jong ke imlang salang ki briu hapo jong ke imlang salang jongi kim kenshu eki kum ki briu marsen yo i ya ubru bala kerni kala bende ka drugs ka get kinja dan ki we pat ke jindi ki briu ki iben ki isi ya ki tu ke briu Henry ngan ong pipa ngi nyimde ban lekum ta ngide ban support eki kum ke imlang salang. Haba kini ki beru ki bala kerni hakini ki jindi ki babunjat ki rung support jong ka rehabilitation center. Hapo jong ka center ki yo da ka wipat ka environment. Marhang tu ki don ki doktor, ki don kita ki counselor, ki ba aimen semi ki nakapor sakapor. Henry ka ka jing kalong ba haba kila pai shaying sha sam jong ki kim yo shu ya ka to ka jo ka environment ka ba ki yo hapo jong ka to rehabilitation center. Kim yo bahaya ko support ke baki de ban yo. Bat mentah habaki don rengkat bat kita ki bahayeng hasam jong ki kim sngau tenat namar kim yo shu ya kato jo ke environment ke baki juyo hapo jong to ke center. De namar kata ki sngau kenja. Bat habaki sngau kenja hang taken ki wat perlok. Kumbangi tiba ubru ulong u social creation. Umla ban imarwe but ultimately unlek ban wat biang yaki perlok kibala ban ai jing hun jing tengen ya ke jimut ke jing berkat ke jung pada hangta kanton bahaka chance ba unngop biang sacisin hakani ke jing kerni teke ka bangi don kam ban lek kalong bangi de ban support yaki bat lada kalong kabala ngi de kum ke jing ka samban lek ban sya selok lani ban yo ya ke counseling kum no ban deal bat kitu kibiru kibala kerni hakani ke jing di ke bas nyu ba kanang ba kila ban yo ya kata ka positive environment hayeng asem pada hangta ken kila ban kier ni kila ban like na kani ke jing kerni ngan yu thoi phi ka we ke jing syaba kitu kibiru kibala kerni hakani ke jing di ki im halaka jong ka perthai kim de shu kitu ki ju kibiru kiba ki julong barosh kato kilong da ki we par kibiru kiba don kam ya ka jing kerushan ke jong phi fide ban ayaki ya kata ka jing e ke bak hambun hadu ba kata ka jing e jong phi kan pengklet yaki ya kata ka jing di ke jongki ni kalong nak benta jong kitu ki bala kerni bah hakut ko jing di Henry nak benta jong kitu ki ba dang hikai ki ba stang ban rung sya ka ne ka khardop ngan ong phi ko ki khon samla kamlong ka ba sup ban light na ka ne ka jing kerni lara fis ngoba ngala he ngala samla ngadon kam ban le ban pen i ngala he ngala samla kam don kam ye phi ba ban pen i ka prathi ba phila he phila samla da ka badi ya kini ki jingdi ka bapun jat ka jingdi ya ubiri ukhoi ka jingdi ya ki bhang ki kenja ka jingdi ya ki drugs ki ba bunjat kanom pen i ba phila he phila rangba kanom pen i ba phila long major
Phim don kam ban impress ya ki we da ka jingdi ka jong phi bun ki khon samla jungi ki kwa ban impress ya ki we da ka jingdi kis ngau he kis ngau khalo ha ba ki yo ban bat ya u khui ha ba ki yo ban bat ya u biri ha ki jong ki kis ngau khalo ngan ong phi ko ki khon samla wat ngau kopta kin don bon bha ki parlok jong phi ki ban sa ong i phi ba la ra fin di ya nu ja jingdi phin long ki ba shlur phin long ki bru ki ba la bha ban concentrate pin saklan bhaban bamja bat kiwe pat ki jingpen be ipi bon ki ban sa ong ipi shim se at least tang shitan tang shi ring tang shi join henrengan ong ipi ko ki khon samla wana mungap hakini ki jingkerni we haba phila rong sha kani ka khrdop ka long tang ka one way gate ka bom don shuk ka lat ban laj na kani ka jingkerni haba nga ong hangni one way ka long tang ban rong man mi kumta hashwa ba phin rong sha kani ka khrdop to perkhat shwa ya kani ka jinge ki ba phin sakan do think 10 times before you leave ngan ong phi ko ki perlop e jinga kam long ka basuk hot fi sngo ba ka por ba phi di ha ka por ba phi tan yo to join ka jing sngo tanat ka bom la shuban batai henre ngan ong phi ba ka de ka jing riam ka ba heba we ha ba phila rung sha ka to khardop don bala ban pelaj e phi namar kata ka bahaya phi ba phin kier ban ba phi mat ya ka jinga ade ne pot ngin sakan do phi ya ka bi part ki video that hadok to por bye bye stay safe